KHASI Students Union kala Kyntait ya ke Jingpynthikna da ke Ktien na ke Sorkar bat kala khot ya baro nrup hongut kinong thau an bakin persha ya ke Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act araja apusau kumba kalong menta hakaneka dorbar mang tingka jong ke ying dorbar kabadang yat syakmat kani ka jingyeng jong ka seng kalong hadin ka jingya kendu hapadeng kinong yalam ka KSU bat menteri rangba ka Jylla u konrad ke sangma hadin ka jingya pajba jong kani ka kenhun syaka assembly hinin kasngi ka Sorkar kala kular banwan ra ya ki jingpen kala ki bedon kam hakaan Msipf arhaja apusau bat ki kendon ki bayadon ringkat ha ka dorbar banwan hadin ka jingya merjingmut bat baro kinong ishim benta u presiden ka KSU uba lambok star marngar ulapen pau ya ka jingbam snohun ya ka jingmi jong ka jingya kren bat ula ong lada katei ka an ka ne kumju dei banweng no mardor ya ka dan jongi ong bot on hol keep an abian ni kena nan andai piso tu hi kidon ka not ki nambar jongi ba pakliak sancar khadu song ngai hu se ai hu se no tingi so tu bat ki kwa ban keren pha kan kerwo sebro tu ki yamli KHASI napo ka rilum nyup brim nyup trak berkawai lagi don ka jinggit kli ka basai wa bet bat ki kwa ampen hun yo pai ba ula jiet pe song ski ki ben ong tang wi Kyntit don kam man pan senge swa anan ji kan ka